meeting ni haptho se sarkar ru ya kata badon ki Shnong hakani ka election ka pamata nadu Genti Hills but East Khasils kumju Shabhoi Shawes kiba persyang ban khanglat yangi ban pelong meeting kim kwa bu pat ba unyo snow yang ni kecing pensyai pat ba ong asno ai kublai kerpang ni Nongialam Shnong apo tersa kiba ai lahat ngi bengilio bandip pensyai pat ba o kani ka kamram jo ki seng san perthai ban sei ki nia ki jutang kini ki parti ki basin syar menta ki snotho syai balaru pat ba usnop ye kecing pensyai upat ba hi on pediang ye kecing pensyai jaga voice of the people party let us snap ye kecing pensyai upat ba on pediang ye kini galinti ka bangi teruan mar ka tagadau ki kwa ban sule da goi galinti o sedang mi siki Nongialam Shnong ki ba syaliang o kalong ka snosi Haga jisya ki Nongialam Shnong kimdi ban syaliang bada bangi kran ya kata nga kwa ban kran syai hang ni lingba kini kilak pathai kubur bakin snotho bakin Nongialam joka voice of the people party game Kynthoh lot ya poro ki Nongialam Shnong ki don ki katto kani ki Shnong ki bapin butnam ki bapin kit pap ya ki dorbar Shnong ki ba omba dorbar Shnong kara hebe jisya empat syong dorbar ban khang ya ki seng san perthai bakin pensyai pat ba sarkar menin kalau penmi da goi ka hukum baki Shnong kimde ban khangla nomor kani kadai ka linti kadai ka penta jong ka election ka bangi haban lech ki pat ba ban sei ki nya ki chutang ki jing pensyai ki ji e upat ba unsaran lebih khangla no ya kata kala shanu boy o ka bas ngosi nomor bangi im shisha kata ka linti ka bale chaklia Perukam perkat shimet ke jungi kala klain